Today, during this Holy Eucharist, as she begins the Jubilee year of her religious life. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi U Trai u khot u wer ïa nga bad ïa phi ba ngin puson shaphang ka jingngeit ka jong ngi ha U Trai bad ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Hato ma nga ma phi ngi don ne em kane ka jingngeit ha U Trai? Hato ma nga ma phi ngi don ne em kane ka mynsiem ban pynleit por ban duwai bad ka jingshah jingit? Namar ki dei ki atiar kiba ïarap ïa ngi ban leh pyrshah ïa ka bor jong u mynsiem bymman uba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Dei namar kata ka daw to keiñ mynta ngin phai sha U Trai, ngin pynmap na ka bynta ki pop ki sang jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist, ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai to isynei. Burom U Blei shajrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ïa ïaroh ïa me, ngi nang ban ngi mane, ngi ïai ban ïasngew ïa me. Ko Trai ko Blei shibneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. ngin ïa duwai. Ngi nang ïa duwai na ka bynta jong i Sister Rina Eusebius. Ai ba U Trai un don ryngkat bad i mynta ka sngi bad ki sngi ban wan, baroh shi lynter ka jingim ka jong i kum i riewniam. Ba nang lah shuh shuh ban shakri ïa U Blei ha kata ka rukom kaba ma u u la mang, u la buh, u la khot ïa i ban shakri. Ngi duwai na ka bynta i ki bahaïing hasem jong i, i mei i pa, ki hynmen ki para, bad kumjuh baroh ki paralok sister ki jong i. Ai ba U Trai ha kane ka sngi khraw jong ka jingdap ka jong i 24 snem bad ka jingsdang jong i ïa kata ka Jubilee Year ka jong i, ai ba U Trai u nang kyrkhu kyrdoh ïa ka jingthmu babha ka jong i. Ngi nang ïa duwai ruh kumjuh na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah jong u Kpa Bakhuid jong ngi Pope Francis. Ai ba U Trai shisha un ktah ïa u, un ïoh ïa ka jingkoit kaba pura ha ka met bad ka mynsiem. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba mynta ka sngi ngin sa ïoh ïa ka result MDC. Ai ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki paid jong kane ka nongshong shnong jong ka ri, jong ka jylla ka jong ngi. Ba ma ki ki lah ban pdiang kein ïa kaei kaba ma ki ki la jied ïa kita ki nongmihkhmat jong ka ri, jong ka jylla ka jong ngi. Ngi nang ïa duwai ruh na ka bynta ki MDC ki jong ngi, khamtam eh kito ki ban sa jop, ba kin nang lah ban aiti na ka bynta ka roi ka par, na ka bynta ka bha ka miat jong ka jylla jong ka ri jong ngi. Ko Blei, me uba pyrsad mynsiem bad uba pynjanai ïa baroh ki jingthmu babha, to ïalam ïa i shakri jong me, i Reverend Sister Rina, ha ka lynti jong ka jingpynim bymjukut. Bad kumba i la ïehnoh lut ïa kiei kiei baroh ban aiti ïalade ha me, to ai ba da kaba bud ïa U Khrist bad da kaba kyntait ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei, in lah ban shakri hok ïa me bad ïa ki para ha ka jingduk ka mynsiem bad ha ka jingsngewrit ka dohnud. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka jingsdang jong ka kitab u Sirak. Baroh ka jingstad ka wan na U Trai, bad ka sah bad u junom. Ïa u shyiap ka duriaw, ïa ki jynjaw u slap, bad ïa ki sngi jong ka bymjukut, mano ba lah ban ñiew ïa ki? Ïa ka kynjang jong ka bneng, ïa ka pynkiang jong ka khyndew, ïa ka jingjylliew, bad ïa ka jingstad, mano ba lah ban thew ïa ki? Ïa ka jingstad la thaw ha shuwa kiei kiei baroh, bad ïa ka jingshemphang bahusiar naduh bymjukut. Ka tyllong jong ka jingstad ka dei ka ktien jong U Blei, uba ha ka bneng ba hajrong tam, bad ki lynti jong ka ki dei ki hukum bymjukut. Ïa ka tynrai jong ka jingstad, hano la pyni ïa ka? Ïa ki buit stad jong ka, mano ba tip ïa ki? Ïa ka jingshemphang ïa ka jingstad, hano la pynpaw ïa ka? Bad ïa ka jingtip ba ïar jong ka, mano ba la sngewthuh ïa ka? Don uwei uba stad, u nongthaw kiei kiei baroh, u Syiem, ïa uba dei ban tieng burom shibun, uba shong halor ka khet jong u, bad uba synshar kum U Blei. U Trai hi u la thaw ïa ka jingstad ha U Mynsiem Bakhuid, u la ïohi ïa ka, bad u la sam bynta ïa ka, u la theh sei ïa ka ha ki kam jong u baroh. Ka shong ka sah ha ki briew baroh katkum ka jynai jong u, bad u la ai ïa ka ha kito kiba ïeit ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 93, nombar 779. 779. U Trai u dei. Trai un synshar, u kup da ka burom sim, U Trai Kynrad u pynpoi ïa lade da ka bor bakhlaiñ. Alleluia, alleluia, alleluia. Ka skhem ka pyrthei, kaba ym lah ban pynkhih, kham skhem ka khet jong me Trai ba me kren naduh bymjukut. U Trai u dei u sim bymjukut, wan mane ïa u. Kyrhuh ki wah ba kum u pyrthat sur jong ki, hynrei kham jam bad kham khraw ka burom jong me Trai sha jrong. Alleluia, alleluia, alleluia. Jingrai ki jong me ki long shisha kiba skhem, pynpet kyntang ïa ka hok ïa ka ïing jong me Trai junom. U Trai u dei u sim bymjukut, wan mane ïa u. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. U Nongpynim jong ngi U Trai Jisu Khrist u la pynduh ïa ka jingïap bad u la pynbna ïa ka jingim lyngba jong ka khubor babha. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Haba U Jisu u la wan hiar na u lum lem bad u Petrus, u Jakob bad u Ioannis, bad ki la ïakhyndiw ïa kiwei pat ki synran, ki la ïohi ïa u paidbah bylliñ sawdong jong ki, bad ïa ki shadaiñ kiba ïatynñiah bad ki. Bad mar kumta hi ki paidbah baroh, haba ki la ïohi ïa U Jisu, ki la kyndit rit, bad ki la ïamare sha u, bad ki la ai khublei ïa u. Te u la kylli ïa ki, phi ïatynñiah aïu bad ki? Bad uwei napdeng u paidbah u la jubab ïa u, Ko Nonghikai, nga la wan ïalam sha me ïa u khun jong nga, namar ba u don ïa u mynsiem bymlait kren. Bad kat haba u kem ïa u, u lympat ïa u ha khyndiw. Bad u sei tyrto, u kyrïat ki bniat, bad u e ka met baroh shynrieng. Bad nga la ong ïa ki synran jong me ban beh noh ïa u mynsiem, hynrei kim lah. Te u la ong ha ki, Ko pateng bynriew bym don jingngeit, Sa katno ngan dang dei ban sah bad phi? Sa katno nga dei ban ïaishah ïa phi? Wanlam ïa u sha nga. Ki la wanlam ïa u khynnah sha u, bad haba u mynsiem u la ïoh ïa u shisydon u la pynring kyrtad ïa u khynnah, haduh ba u la kyllon ha khyndew, bad u la tyllun sawdong sawdong. U da sei tyrto ha ka shyntur. Te u Jisu u la kylli ïa u kpa, naduh mynno u la long kumne? U la jubab, naduh ba u dang khunlung, bad bunsien u la khynñiat ïa u sha ka ding bad sha ka um ban pynïap ïa u. Hynrei lada me lah ban leh ei ei, to isynei ïa ngi bad to ïarap ïa ngi. Bad u Jisu u la phai ktien kylla, lada me lah, baroh ka long kaba lah ïa u ha uta uba ngeit. Shisydon u kpa jong uta u khynnah u la pyrta jam bad u la ong, nga ngeit, to pynkhlaiñ ïa ka jingngeit patlot jong nga. Haba u Jisu u la ïohi ba u paidbah u ïa wan tur shajan, u la dumbok ïa u mynsiem bymman bad u la ong ha u, me u mynsiem bym lait kren bad ba kyllut, nga hukum ïa me, to mih noh na u bad wat rung shuh hapoh jong u lano lano. Hadien ba u la lynñiar bad pynkyrtad tyngeh ïa u, u la mih noh na u, bad u khynnah u la ong kum u ba ïap, haduh ba bun na ki ki la aiong, u la ïap. Hynrei u Jisu u la shim ïa u khynnah na ka kti, u la kylli ïa u bad u la ïeng. Ynda u Jisu u la rung hapoh ïing, ki synran ki la kylli ïa u jar jar, balei ma ngi ngim shym lah ban beh noh ïa u? Te u la jubab ïa ki, ïa une u jait mynsiem bymman ym lah satia ban beh dei dei, lai tang da ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Ka Gospel jong u Trai. Jingïaroh ha me ko Khrist. Ko hynmen ko para, ka jingpule na ka Gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka long kaba jrong, hynrei lada ngi puson ngi lah ban shim artylli ki point lane ar bynta ngi lah ban bynta ïa kane ka Gospel kaba ngi dang shu ïohsngew mynta. Kawei ka line bad ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban shim kum ka mat puson ha kane ka step ka dei kane. Haba lap rung hapoh ïing, ki synran jong u Jisu ki kylli ïa u Jisu, balei ngi ngim lah ban pynkoit ïa uto u khynnah lane ban beh ïa uto u mynsiem bymman? Kine ki kyntien u Jisu u jubab ïa ki synran ki jong u. Ïa une u jait mynsiem bymman ym lah satia ban beh da ei da ei, lai tang da ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Kane ka dei ka bynta kaba nyngkong bad ka mat puson kaba nyngkong kaba ngi lah ban shim na ka Gospel ba ngi ïohsngew mynta. Ka jingduwai ko hynmen ko para ka long kaba kongsan na ka bynta jong ngi. Ka jingduwai ka dei ka bor jong nga bad jong phi kum ki Khristan. Ka jingshah jingit sa shisien ka dei ka bor kaba pynkhlaiñ ïa ngi ban im ïa ka jingim Khristan jong ngi. Ka jingduwai ka dei ka bor kaba ïarap ïa nga ïa phi ban leh bha ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ka jingshah jingit ruh kumjuh ka pynkhlaiñ ïa nga bad ïa phi ha ka jingim mynsiem ban im bha, ban nang leh bha. Ka jingduwai kaba ngi duwai man ka sngi ka dei ka bor ïa nga bad ïa phi ban leh pyrshah ïa ki jingpynshoi, ban leh pyrshah ïa ki jingeh lane ki jingwit ki jingwah kiba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi kum ki khun Khristan. Bad kumjuh ruh ka jingshah jingit, haba ka ïaid lang ryngkat ryngkat bad ka jingduwai, ka pynkhlaiñ ïa ngi keiñ ban leh pyrshah ïa kine ki jingeh. Dei namar kata ka daw ka jingshah jingit bad ka jingduwai ki ïaid ryngkat ryngkat, namar ba ki dei ki bor jong ka jingim Khristan jong nga bad jong phi. Dei namar kata ka daw, wat lada ngi ngim lah ban shong da ki kynta ban duwai, hynrei da lei lei ngim dei ban klet ban duwai. Nga tip ma phi kum ki paid ki jong U Blei, kiba don la ka jong ka kam, kiba don la ka jong ka duty ban leh naduh mynstep haduh ba miet, phim don por ban shong ban duwai kumba duwai ki lyngdoh ki riewniam, hynrei da lei lei ngim dei ban klet ban duwai. Namar ba ka jingduwai ka dei ka bor jong ka jingim Khristan jong ngi. Namar ba ka jingduwai ka dei ka bor kaba pynkhlaiñ ïa phi ba phin nang lah shuh shuh ban leh bha ha ka jingim jong phi kum u Khristan, kum ka Khristan, lane kum u briew ne ka briew kaba hap ban leh ïa ki kam. Tang haba ngi duwai ngi lah ban pyndep hok ïa ka kamram jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Bad sa shisien nga ban biang, ban nga ong biang, ka jingduwai bad ka jingshah jingit ka dei ka bor kaba pynkhlaiñ ïa ngi ban leh pyrshah ïa ka jingeh, ban leh pyrshah ïa ka jingsniew, ban leh pyrshah ïa ka bor jong u bymman. Dei namar ba ki synran jong U Jisu ki duna ha ka jingshah jingit bad ka jingduwai, ïoh lehse ba kim shym la lah ban beh ïa u mynsiem bymman na une u khynnah barit uba la wanrah ha khmat jong ki. Dei namar kata ka daw, lada ma nga ma phi ngi kwah ban beh noh ïa ka bor jong mynsiem bymman na ka jingim jong ngi, na ka ïing ka sem ka jong ngi, lada ngi kwah ban lait noh ka jinglaitluid kaba pura na ka jingshah teh shah khum kiba ngi ïoh mad ha ka jingim ka jong ngi, ngi dei ban pynrhem lane ban pynskhem ïa ka jingduwai jong nga bad jong phi bad kumjuh ruh ka jingshah jingit. Kane ka dei ka bynta kaba nyngkong kaba ngi lah ban shim na ka gospel. Kaba ar pat, ngi ïohi ba une u kpa jong une u khynnah haba wan ïalam ïa u khun jong u ha khmat U Jisu, u ong kine ki kyntien: Nga ngeit, to pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ba tlot jong nga. Nga ngeit, to pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ba tlot jong nga. Ngi iwei pa iwei, kum ki briew, kum ki khun Khristan, kum ki Khristan, ngi la ïoh pdiang ïa kane ka jingngeit. Ngi la ïoh pdiang hi ïa kane ka jingngeit da U Trai uba la ai ïa nga bad ïa phi. Lada ngi ong ngim pat don ka jingngeit, lada ngi ong ngim don ka jingngeit, kam myntoi ïa nga ba nga khot u Khristan, kam myntoi ïa ngi ba ngi khot ki Khristan. Ngi la ïoh pdiang ïa kane ka jingngeit na U Trai, bad ngi la ong hooid ïa kane ka jingngeit na U Trai. Ïoh lehse ka jingngeit ka jong nga ka jong phi kam pat skhem. Ïoh lehse ka jingngeit ka jong nga ka jong phi kam pat jylliew ha uta U Trai uba la ai ïa ngi kane ka jingngeit. Dei namar kata ka daw kane ka jingduwai, lane ngi dei ban kynnoh ïa kine ki kyntien kiba une u kpa jong u khynnah u pyrta lane u kynnoh ha khmat jong U Jisu. Nga don ka jingngeit ko Trai, hynrei ka jingngeit ka jong nga ka long kaba tlot, ka long kaba duna, dei namar kata ka daw pynkhlaiñ ïa kane ka jingngeit. Namar ba ka jingngeit sa shisien, ko hynmen ko para, ka hap ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingduwai jong ngi, bad ka jingshah jingit jong ngi. Lada ngim don jingngeit, ngim lah ban duwai. Lada ngim don ka jingngeit, ngim don kata ka mynsiem ban shah jingit. Dei namar kata ka daw, une u rangbah lane u kpa jong u khynnah u sngewthuh. Lada u kwah ban ïoh ïa kata ka jingduwai ha ka jingim, lada u kwah ban ïoh ïa kata ka mynsiem jong ka jingshah jingit, u hap ban don ka jingngeit nyngkong nyngshap eh. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha ka jingim jong nga bad jong phi man ka sngi, to kein ngin pynkynmaw ïa lade. Ka jingngeit ka long kaba ha khmat tam na ka bynta jong ngi kum ki Khristan. Namar ka jingngeit kam don ha ngi, ngin ym lah ban leh bha ha ka jingim, ngin ym lah ban duwai ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym lah ban shah jingit lane ban leh kino kino ki kam ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan. Hooid ïoh lehse lada phi long u Hindu ne ka Hindu ne kiwei pat ki jait niam, lada phim don ka jingngeit, phi lah ban im ka jingim ka jong phi, hynrei ym dei kum ki Khristan. Ïa ngi ki Khristan ngi donkam ban pynrhem ïa kane ka jingngeit, ngi donkam ban pynjylliew ïa kane ka jingngeit ka jong ngi, khnang ba ngi lah ban duwai, khnang ba ngi lah ban shah jingit, khnang ba ngi lah ban leh bha ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingngeit ka jong ngi ka long ka jingkhang bah ban leh ïa kino kino ki kam kiba bha ha ka jingim kum ki Khristan. Dei namar kata ka daw to kein ko hynmen ko para, mynta jar jar ngin khabrip ïa la ki jong ki khmat, ngin duwai bad ngin pan na U Trai ban pynrhem, ban pynskhem, ban pynjylliew ïa ka jingngeit ka jong ngi ha U. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta u wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, haba ngi wanrah ïa u kpu bad ka waiñ halor ka duwan ka dupat, haba ngi wanrah ïa ka jingtyrwa jong ngi, haba ngi wanrah ïa ka jingduwai jong ngi ha khmat U Trai, to kein ngin nang ïa duwai, ngin nang ïa sait na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi Pope Francis. Ai ba U Trai un ktah ïa u, un pynkoit ïa u kham kloi, ba ma u kum u khlieh jong ka balang, u nongïalam jong ka balang, un nang lah shuh shuh ban ïalam ïa ka balang ha kata ka rukom kaba U Khrist u la mang na ka bynta jong u. Ngin nang ïa duwai ruh na ka bynta ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, kyrpang eh ha kane ka sngi ba ka jingsuk, ba ka jingïatylli, ba ka jinglong kawei kan nang rhem hapoh ka Ri Khasi jong ngi. Ai ba ma ngi ngin nang lah shuh shuh ban ïadon kata ka mynsiem ïamap, ka mynsiem jingïalong kawei, khamtam eh ban ïatreilang na ka bynta ka roi ka par. Kyrpang eh ha kane ka sngi kaba ngin sa ïoh ïa ka result MDC. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Ri Khasi jong ngi, bad kumjuh ruh ïa ki kyrtong kiban sa jop, bad kumjuh ruh ïa kito ki kyrtong kiba rem ïoh lehse ba kin lah ban pdiang ïa kaei kaba ki ïohmad ha ka jingim ka jong ki. Ngin nang ïa duwai kyrpang eh na ka bynta i Reverend Sister Rina, ba mynta ka sngi i la kynjoh ïa kata ka jinglong riewniam jong i ban shakri ïa U Trai 25 snem. Ai ba U Trai un nang don ryngkat bad i, un ai ïa i ka jingkoit ka jingkhiah ha ka met bad ka mynsiem. Ai ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki kam kaba i leh. Ai ba U Trai un nang don ryngkat bad i ban nang lah shuh shuh ban shakri ïa U Trai da kita ki kam kaba i trei. Ngi duwai ruh kumjuh na ka bynta ki i mei i pa, ki hynmen ki para jong i sister, ba ma ki ruh lyngba ka jingim babha jong i sister kin ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba pura na U Trai. Katba ngi rwai ïa kane ka jingrwai jingtyrwa, to kein ngin nang ïa buh ïa kine ki jingthmu kiba ngi la buh halor ka duwan ka dupat ka jong U Blei. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don kynrad, ngi sngewbha ban ai. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Ko Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh bad burom bad kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad balang bakhuid jong u baroh kawei. Da kine kiei kiei kiba khuid kiba ngi tyrwa ha me, ko Trai, ngi kyrpad, to pynkhuid ïa ki shakri kiba me la lum lang ha ka kyrteng jong me, khnang ba da kaba i pyndep hok ïa ka jingsmai jong i ha me, in lah ban shakri ïa ka burom jong me ha ka jingshida ka dohnud. Da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai ka jong me. Namar ki jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Uba khuid, uba khuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Pynïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka mjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih ïa kane ka khuri, ngi pynpaw jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, ka balang phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndai, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u khun jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ïa ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. Bad ka snam ka jong me kan nang wanrah ka jingim, kan nang wanrah ka jingim, ka jingim. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa ngi kiba la shah khot sha kane ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok ba men rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri bad kan ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me ko Jisu na ka bynta kane ka khyllipmat kaba kyrpang kaba me la ai ha ngi. Me la wan rung hapoh ka dohnud ka jong ngi. Ngi ïa long kawei bad me lyngba ka jingpdiang ka jong ngi ïa ka met bad ka snam ka jong me ha ka Ïukharist bakhuid. To ai ba ko Trai kane ka jingïalong ka jong ngi kawei bad me lyngba ka Ïukharist bakhuid kaba ngi la ïoh pdiang ha kane ka sngi kan pynkhlaiñ ïa ngi, kan nang ai bor ïa ngi ba ngin lah shuh shuh ban pynrhem ïa ka jingim jong ka jingngeit Khristan ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ba ngin lah shuh shuh ban nang pynskhem ïa ka jinglong Khristan ka jong ngi, ïa ka jingngeit ka jong ngi lyngba ka jingduwai bad ka jingshah jingit kaba me hi me la hikai, kaba me hi me la leh ha ka jingim ka jong me. Ko Trai, to ai bor ïa ngi, to pynkhlaiñ ïa ngi, to nang byntin lynti ïa ngi, to nang ïalam ïa ngi. Ngin nang ïai duwai na ka bynta u Kpa Bakhuid ba un ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah na ka bynta ka ri Khasi jong ngi baroh kawei. Kyrpang eh ha kane ka sngi ba kan don ka jingïasuk, ba kan don ka jingïabha. Ngi duwai na ka bynta i Sister Rina ba ma i nang lah shuh ban shakri ïa U Blei ha ka rukom kaba kyrpang. Ko hynmen ko para, da ka jingngeit ka jong ngi ha U Trai Jisu Khrist kein ngin duwai ïa kane ka jingduwai lehkmen Jubili jong u snem 2025. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u hynmen jong ngi bad ka thylliej ding jong ka jingïeit, ïa kaba la klang ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang hapoh jong ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan kylla dur ïa ngi sha ki nongbet bymjukut jong u symbai jong ka gospel. Trai, ba kito ki symbai kin pynkylla dur shapoh ka longbriew manbriew bad ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkhmih lynti ba thikna jong ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda la jop thiaw ïa ki bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka jingkmen kan kyrsiew biang hapoh jong ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen, bad ïa ka jingangnud na ka bynta ki spah jong ka bneng. To ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi ha satlak ka pyrthei. Ha me U Blei jong ngi, ïa uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumjuh mynta barabor junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi kaba kyrpang jong i Reverend Sister Rina, kumba i sdang ïa ka Jubilee year ka jong i, ka jingdap kaba 25 snem jong ka jinglong riewniam ka jong i, ka jingkhot ka jong U Blei ïa i ban shakri ïa U Trai, ka jinglong sister hapoh ka seng SABS. Dei namar kata ka daw to kein sa shisien ngin nang ïa duwai, ngin nang ïa sait na ka bynta jong i. Mynta baroh ngin ïeng, ngin rwai ka jingrwai U Mynsiem Bakhuid, bad ngin duwai kyrpang na ka bynta i sister. We request sister to come forward and kneel down. Both of us, the priest, will lay hands upon you and pray for you as we sing the hymn to the Holy Spirit. To ai ko Trai ba i shakri jong me, i Reverend Sister Rina, ïa ngi baroh kumjuh kiba ïalum lang ha ka jingïeit jong me, ïa kiba ïoh bynta ha u juh u kpu, in lah ban long kawei ha ka dohnud, ban ïa kyrshan iwei ha iwei pat, ha kaba bud ïa ka jingïeit bad ki kam babha, ba kumta lyngba ka rukom im bakhuid jong i, in lah ban pyni ba i long i sakhi bashisha ïa U Khrist ha man la ka jaka. Uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk, ïeit shakri U Trai da ka jingïeit jong phi markylliang. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 409. 409. Jingkyrkhu to jingkyrhai, jingai ha ngi bseiñ. Jingkyrkhu to jingkyrhai, ban ïai sa junom bad ngi. To wanrah ka kmen ka suk ka saiñ, to wanrah jingïeit khlem wai. Jingkyrkhu to jingkyrhai, jingai ha ngi bseiñ. Ka jingïeit ko Trai to tei, ai kan tud man la ka sngi. Ka jingïeit ko Trai to tei, ai kan wan ban sa bad ngi. Khring ïa ngi sha me da ka jingïeit, ba ngin lah ban ïeit kylliang. Ka jingïeit ko Trai to tei, ai kan tud man la ka sngi. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.